Da ki hajar ngut ki paidbah jong ka Sohra constituency kiba shong kiba sah ha ka thaiñ Laitlyngkot, Nongkynrih, Umthli, Nongthymmai bad kiwei kiwei de ki jaka ki la mih ban ïaid paidbah mynta ka sngi na ka bynta ban ai ka jingkyrshan ïa ka jingdawa ban pynbha ïa ka reservation policy bad kumjuh ruh ban kyrshan ban ai mynsiem ïa u Bah Ardent Basaiawmoit. Kiba la mih ki kynthup naduh ki khynnah, ki samla, ki longkmie, ki longkpa ban ïaid paidbah da kaba mih na ka jong jong ki shnong ban leit sha ka madan ha kaba la pynlong ïa ka jingïalang, ha kaba la ïoh ïa ka jingpynshai na kiba bun ki rangbah ha kaba dei bad ka jingktah ka reservation policy ïa ki khun samla ha ka jylla, khamtam ïa ki khun samla jong ka jaitbynriew Khasi bad Jaiñtia. Kane ka jingïalang la pynlong ha ka madan Slaisning, Nongthymmai, kaba hap hapoh ka thaiñ Laitlyngkot. Jaitbynriew Khasi. Te khublei shibun. Kine ki kyntien ba ai kyntien kaba lyngkot na ka bynta jong phi. Te ai kane ka jingkyndon lang kaba mynta ka sngi. To ngin ïa pynlong ka jingïasngap shiphang jar ba ngi don kum ka jaitñiew trep ñiew skum. Wat kito ki briew ba long kan neh kan sah, kan long kaba biang ba bit, kan long kaba koit ba khiah, kan long ruh ba ïa neh ïa sah ha ka jingthmu jong ngi ha kane ka sngi. Te ai ba kane ka sngi ngin don kata jingtreilang, da ba ngi ong to ngin ïa dawa ïa ka hok, ba ngi khmih lynti ban dawa ïa ka hok, ngi wan katne khrui. Te khublei shibun, te ngi pynlong jingsngap shiphang jar ban duwai na bynta ka jingthrang jong ngi kum ki jaitñiew trep ñiew skum ki khun bynriew Khasi. Khublei shibun.